Hakabaning kong ipidang sungabhaya pi baro kinong pet. Ya gani ka kubor lingba ga Good News TV channel. Man nakaliang jang ga Good News TV channel. Ipidang sungabhaya pi way baro. Baju smart ban pet. Ya gani ka kubor lingba gani ka channel. Bat nga ay kublay step kabasok kabakmen ya pi way baro. Bat nga sngoru ya kabangan ay ngu yo play. Balingba jang ga Good News TV channel. Kabala play ya nga ya gani ka lat. Ya kabangan yo ban sam. Ya ketien kaba em kejong blay happening jong ilang baro hagan ka step kaba manta ka kubor ya kabangin ya pusan bat ya kabangin ya snap lang hagan ka step jong ka sngi ngalapen chonong rem ne kisam ka nambar ka basan ka dekot ka balai ki ketien ki ba ongkum ni atrai men step men yo sngo ya ketien jonga men step ngan pen bet ya la kejing tuai hame bat ngan ap khmi jong ni pendam ho blay kejing tuai jong ni tuai Ublay bau kupa akmat jong me kan step jong kan gas. Niwani ka bangin ay ngo eme ko kan rat. Ba mela don ringkat ban ngi hedu kan ka khlemat. Jong kan ka por ka ba koridor kan ka por ka ba kentang. Bat kan rat ba it kan ka por ka ba menta. Ngin sayo ban snap ya ka kubor ka jing penem ay ka ketien ka jong me. Ya rap ame yang ilang baro ki ban yo ban snap kan ka kubor. Bagan long ka jing hikai, bagan long nakabenta ka jing em ka jong me. Ya ka bangin la ban em ka ta ka jing em ro. Kabaya day bat kamon ka jame dor kat ro bon syakri bare de ujang me ya gi benta baro ki baun sam si shau bre unlong ayu ko kenrat unlong tang tau tendong jing sawa oban pen sawai ko khubor ka jame shimti namar kata ya gi por ki bedang sa jong jing sia slok ni ka step jong ni ka si na bai gi ding duai ngi pan aga kerteng ka jame uji sukres nok pen em amen kani ka sam ka basan kada kata ka sam ka balatho daus im David us im David usdang ya gasngi gajang daga jing tuai kataru daga taga jing snow scam ba blay on yo snow ya ki jing tuai gajang upen kreru ya kita gajing tuai gajang kum kata gajing ai ngu gajang yo blay kum ba ki ling do hagari Israel ki bu bek ki bu renti ya ki de khot met jong ki marat hashwa ya ka bakin ai ngu yo blay kum ta usim David ru udah pen bek renti ya ki jing tuai gajang Hashwa ya kaba unlet shau blay hagajing duai. Matthias kalanang gaban riu gad khot kaba sana du kaba pra kagran shai bagajing duai. Kam day ban long kaba arsap. Gajing duai kam day kaban long kaba shu le tang dep kaba shu le men le. Lani kaba shu gun ketien bit. Gajing duai utrai naga gospel gajau Matthias kalanang gaban riu gad khot kaba kentai hadu kaba khatlai. Kadai katakan nuksa kaba baha kaba penkan mau bagajing duai kadai ban long kaba mangi ngi ai ngu yo blai kadai ru ban long kaba ngi IT ala de hagajing penyat kaba start kamon kaba khut kaba kentang gajang blai kadai ru ban long kaba ngi penret ya de hakmat u blai ba em bat kadai ru kata kalat ya kaba mangi ngin plai kita ki pop kerengkang ki palat ki jong kajing em kajang ni kadai ru gajing kerpat bat kajing yada kani kajing tuai kaderu kata kalat ya kaba mangi ngin yo ya kaba ngin kran bat ublay tang lingba kijing tuai kajang ni kom ta kajing tuai kadai bat kalong kaba kentang bat ha kaba jarjar bat habangi duai ngi dai ban let seki pulet lani sekata ki kamera ki bajarjar ban duai hangta bat dai hangta bangin duai bat ya kaba ngin kerpat ya ublay unyo i ya kita ki benta jong kata kajing tuai kajang ni un ngap ya kita gijing kerpat ke jangi bat un ainong ya kita gijing tuai ke bari ha kabapau kabas ngau tenat kalong baga ketien ke jong blai ga yathu ba ublai bangi syakri ulang tau kpa ba haki beneng ula dep tip lut ru ya ki ai baro ki ba mangi ngin pan phashwa ya ka bangi ngin pan ha u lingba ke jing tuai usim David ulang wat udai kata gan nuksa ka babha kum ubriu jong ka jing tuai bat utau beriu ubaju shania ya ublay lingba ki jing duai ki jong u David ulang utau beriu batesta hakaban duai hakaban aingu yo blay bat laong shushu ba u David ju pep ban duai ban kerpat yo blay hakipor baro jong ka jing em ka jong ngi ba man la ka khlemat u David u kan mau ban pai elaki khmat ka jong u shau blay ba un yaro yo blay ba un pen krau ya ka buram ka ba khut ka ba kentang ka jong blay uyarok yo blay namar ba ulong utau blay ubayai pendap ya kita ki kular ki ba em bat ulong ru utau blay ubangi ngila ban shania bat ulong utau blay uba em bat ubayada ya ka jeng em ka jong David na ka kti jong ki nong shun
Bat ulong ru tau blei ubayata ya ga jing em ga jong David na ga kti jong kitu ki briu ki bat nu ban penjot ya ga jing em ga jong David. Bat man la ga step u David u penlet ya lagi jing mut ga jong u shau blei u ba em. Bat la ong ba u David u penjam ya ga sur ga jong u shau blei ling ba ki jing duai bat ki jing ro ga jong u. Syapang kata ga jing iit bat kata ga jing le isnei ga jong blei. Man laga sngi ngi iba u David u syamba kata gajing snei ke jong blai kalong ka bayai thamai bat ka babaha bat u tepro ba kata ga ktin ka ba em ka jong blai kalong ka ba ne shadu ke babam sukot. Man laga janmin u sim David u snokmen bat u sno suk haga men sim ka jong u ya kita ki an ki ba khut ki ba kentang ke jong blai. Bat daga jeng kemen uju dam bat uju yai duai haga jeng shisha haga ketien gaba kuat gaba kentang ke jong blai. U David u dan ru kata ga jeng net gaba skem baka ketien ke jong blai. Kalong kata ga jeng shai ya ki kedat jong u. Bat kata ga jeng shai ya kita kelenti ya haga jeng em ke jong u. Ni tiap ru ba u David Kumbang ngila ban syam na ki kam ki apostol kalenong gaba khatlai ke dekot gaba arpuar gaba ong ngala syam ya u David u kun u Jesse Ubriu ubakum ga dok nu jonga uban leken ya gamon ga jonga baro. Maria kina ga batia men step. U David ula penlet ya lagi jong ki jengmut ki jeng perkat ga jong baro shau blai. Namar u tep ba u blai on snap ya ki jeng yam ki jeng ud ki jong u. Haba u kerpat na u blai ya kita ki jeng arab. U tep ru ba u blai u snow it u snow tenat ban yo snow ya kita ki jeng dwai ya ki jeng kerpat ki jong sim David. Bat unget ru bau tau blei ulang u tau blei u baju yai sngap i gijing duai gijing David haki por baro jong gijing em gijing u ngila ban dong dei namar kata katau ka bala penlong yo sim David ban yai yaro bat pendon buram ya u blei jong u namar ba kata gijing it bat kata gijing isnei gijing u blei ka longken ka ba yai ne shidu ke babam jukot kisam ka nambar ka basan ka dekot ka balai kadai ka baus im David ukren syapang ka jingki na gabathia kataru hapo ka jing don ringkat bat kata ka jing da ka jing ker ka jong blai hadien ka jing kedet na gabathia kisam ka nambar ka basan ka dekot ka balai ka ong atrai men step men yo sngo ka ketien jonga ka bamut men step maria ki na gabathia ni dei ban pen sngo shwa ya ka sur ka jong shau blai lingba ki jing duai ki jing ro ka jong ya u Ni day ru ban ken mau ban duai ya ka bangin aingu yo blai namar day u blai u baladon ringkat bat ngi haga miet baro shimit bat ru ulada ulake rengi ha pedeng ka jing dum jong kata kamiet ngila thia bat ngila la ya ka bangin yo thia so ko makisam ka nambar ka balai ka thot ka besan ka ong ngala thia bat ngala yo thia ngala pet na ba utrai ula kershan yang hang ni ngila ban yo i ba u blai u don ringkat bat ngi wat hakapor ka mamangi ngi yo thia hakapor ka mamangi ngim tip yala di hakabakum kata kapor u blai u don ringkat bat ngi namar kata katau ngi dei ken ya ka bangin ai ngu yo blai mar ya khi na ga bathia namar ba u blai u bagi syakri ba u blai u bangi ngi mani ulong u ta u blai u ba kloi ban snap ya kita gijing duai ga jangi baro bat hakabas dang gasni Hashwa ya gabangin troy ginu ginu kikam. Hashwa ya gabangin let kikam kijam kijing troy kijing kta kijong ni. Ngin ken mau kaban ningkong kabang ngi dei ban le kalong bangin ken mau shwa ban let shau blai he kijing troy. Ya gabangin pan kabor na blai ya gabangila ban pendap ya kikam kijam kijong ni. Badru ya gabangin kerpat ya blai ba unda ba un kerengi ya gasngi ga jongi hibar kawe. Kenang ya gabamangi Habang idon na ganu ganu jaka ngin lat na gijing ma na gijing mensau ngin lat na gijing pang gijing shitom bat kham tamru ya ka bangin la ban job ken ya kita gijing pensyai gijing babaman ubawan ya ka ban le persya ya ka jing em gajang umaga ktien gajang blai na ka shithi ka baning kong jong Paul apostol si Thessaloni kal nong ka basan ka dekot ka bakhat nyau ka ong to duai klam dapu komta ngi dei ban ken mau ban duai Klam dapur day pat bangin syudwai tang men step habangi khi na kabathia henrei ngi dai ya kabangin ken mau bangi dai ban duwai hagi por baro jong ka jing em ka jangi to blen kur khu na khu bor kala pan sngo pening jong en ka step to ngi na pandam ho blai hagi jing duwai
Kumni ko kenrat sa jisin pat akan dengan step jang dengan sengi. Iwan ya bangin aingu ya me. Bangin layo ban ngap ya kubor gajing panem ai gajang me. Kabapan kan mau yang atrai, mamar ya kien gabatia, ningkong ni day banwat ya kemat gajang me. Namar ba melong utau play, ubas ngo ternat, ubas ngo iet ban ngap ya kisur ki batlot ki jangi kum ki pre. Kum taya rap yang iwei pe iwei ko kenrat ba iet. Baling bajo kan dengan kubor gabalengkat, kan pen kan mau yang bangin yai duai. Hagi por baro jang gajing em gajangi. Bangin khot kerpat ya gerteng gajang me. Bat ya bangin la ruko kenran. Ban em kata gajing em kabaya day bat kaman gajame. Don ringkat mami ko kenran hagi por jang kan gasni bangin day ban yai ban pre ban kata. Dama me yang ini ki ai ki bas new bat bashir khai jang kan berthai. Zat hadu bangin day yo ban wan beng keslajat ki bakhuj gajang me. Na bai kini baro ngi duai ngi pan. Aga gerteng gajame nong pen em jang Yesus Kristus. Amen.